ki khubor ki babnia Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ulas dang ya kajing le jingo ba asngi jong u sha Gujarat nadu menta ka janmit da ka ba a ya kajing kren ha kajing alang jong ka Khadi Utsav ha Sabarmati Riverfront ha Ahmedabad kane ka Khadi Utsav ka bakham kerpang la penlong kum shibenta jong kajing rakhe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav ban penpau ya kajing kongsan jong ka Khadi ha kajing khi lai luat kari ha kane kajing let ba asngi Menteri rang ba adu kari on saple pat ba ya ki project ba pher ha Ahmedabad कुछ बात गांधीनगर कोम्बा पलाट 9,000 संस्पा अंगुट की किन्थे की बथानी की जान खादी ना की बिंता बफेर जोंग कते के जिल्ला किन सपनशात या कशाका कल्लान कसाई हा का जो का पोर हा खादी महोत्सव हा का स्ंगी on sapin I pai baru ya ki shaka कल्लान कसाई बफेर की बला नंग कल्ला kat banang mi ki snem na 12 dang pendan kam ya kashaka kata ha ka snem 6,000 khandai spa arpo bar hadu menta kini ki shaka ki don hadu arpo arteli